Ko hynmen ko para bad phi kine ba ïeit baroh ha U Trai Jisu Khrist. Mynta ka sngi ka Balang ka rakhe ïa ka sngi U Trai jong u nongop langbrot babha. Bad ngi ong ha ka phareng Good Shepherd Sunday. Kaba mut ha kane ka sngi ka Balang baroh kawei ka duwai na ka bynta ka jingkhot jong U Blei. Jingkhot kaba kumno? Jingkhot sha ka jinglong riewniam. Jingkhot sha ka jinglong lyngdoh. Jingkhot sha ka jinglong Khristan kiba bha kiba khuid. Ïa ngi baroh U Jisu u khot ban long ki khun kiba bha. Man la pa iwei pa iwei ma ngi shong hangne ngi don ka jingkhot. Ïa phi baroh U Jisu u khot. U Jisu u khot ïa phi ba phin dup long Khristan kiba bha. Ba phin dup long ki khun kiba bha. Ba phin dup long ki khun kiba shahshkor ïa ka jingïeit jong U Jisu. U Jisu u ïeit ïa ngi baroh. U Jisu u kwah ban sumar ïa phi baroh da ka jingïeit. Bad phi dei ban don kata ka jingïeit kaba kyrpang ka jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. Man la pa iwei pa iwei ngi dei ban don kane ka jingïeit ban shakri ïa U Jisu. Lada ngi leh pop, lada ngim shahshkor ïa U Trai, ngi lah ban bakla lynti. Ngi lah ban bakla lynti namar balei? Ngin sa rung sha ki jingkhang kiba sniew. Ngin sa ïaid sha ki lynti kiba sniew. Na kata ka daw, mynta ka sngi kaba ka Balang ka khot ka wer ïa ngi iwei pa iwei ban long ki khun jong uta u nongap langbrot babha. Mano ba dei u nongap langbrot babha? Ba dei U Jisu Khrist. Lada ngim treh ban kohnguh ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi, lada ngi sngew jaituh ha ka jingim jong ngi, lada ngi sdang ban kynran dien na U Jisu ha kaban shakri ïa u, hangta ka don ka jingma ha ka jingim ka jong ngi. Katba phi la sngap na kine ki jingpule, ngi la ïoh jingmut aïu? U Jisu u khot ïa ngi iwei pa iwei ban ïeit ïa u, ban shakri ïa u, ban don lang bad U Jisu barabor ha ka jingim ka jong ngi. Ka jingkhot ka long kaba kyrpang. Jingkhot ka long ka jingkhot na ka bynta ka jinglong kaba khuid. Ka jingkhot jong U Jisu ka long na ka bynta ka jingshakri ïa u. Dei na kata ka daw, mynta ka sngi, katba ngi la ïohsngew na kane ka gospel shaphang u nongap langbrot babha, uba kren ha ngi, ki langbrot jong u ki shahshkor ïa u. Ki langbrot jong u ki kohnguh ïa u nongap langbrot. Bad ki ithuh ïa u. Kaei ka jinglong jong ki Khristan ka dei ban long? Ka jinglong jong ki Khristan, jinglong jong ngi ki khynnah, ka dei ban long ba ngi ithuh ïa U Jisu, ba ngi shahshkor ïa U Jisu, ba ngi sngewthuh ïa ka sur jong U Jisu, ba ngi pdiang ïa U Jisu, bad ngi ïaid ryngkat bad U Jisu ha ka jingim ka jong ngi. Baroh ma ngi ki khynnah ngi dei ban don ïa kane ka jinglong. Namar ma ngi baroh ngi long ki langbrot, langbrot ba ïeit ïa u nongap langbrot babha. Bad U Jisu u long nongap langbrot babha jong ngi. Ngi ïohsngew ha kane ka jingpule U Jisu u la ong, nga long ka jingkhang. Ki briew ki bym ïaid lyngba ka jingkhang, ki briew kim treh ban wan rung lyngba ka jingkhang, ki long ki nongthung, ki long ki nonglute, ki long ki nongshun jong ki langbrot. Kiba wan rung lyngba ka jingkhang ba dei, ki long kiba bha. Mynta Ngi hap ban sngewthuh, hato ngi ïaid lem bad ka jingkhang babha ne em? Hato ngi kloi ban kham ïeit ïa u Jisu? Hato ngi don hapoh jong ngi ne em ïa kata ka jingshitrhem ban ïeit ïa u Jisu? Lada ngim don kata ka jingshitrhem ban ïeit ïa u Jisu, ngi long ki khynnah, ngi long ki samla ba kwah ban rung lem bad ka jingkhang kaba sniew. Jingkhang kaba sniew, jingkhang kaba pynjot. Ha kane ka juk mynnin nga la ong ba ka don ka jingmane u ksuid ha Boston, ha America mynta ka sngi, mynnin ruh. Ki mane u ksuid, kim kwah shuh ban mane ïa u Jisu. Ki long kita ki briew ba jied ïa ka jingkhang kaba sniew. Ki long kita ki briew ba rung lem bad ka jinglong kaba sniew, lem bad ka lynti kaba sniew. Bad ki ïaleh ban pynsniew ïa ka pyrthei. Lehse ha ka jinglong khynnah jong phi, ha ka jinglong samla jong phi, ha ka jinglong long kmie long kpa, phi ruh phi bunsien phi pyrshang ban rung lem bad ka lynti, lem bad ka jingkhang kaba sniew, kaba pynjot ïa ngi. Te na kata ka daw Jisu u ong, nga long ka jingkhang. Nga long ka jingkhang. Bad u la ong, ki langbrot jong nga ki ithuh ïa nga. Ki langbrot jong nga ki shahshkor ïa nga. Bad ki kohnguh ïa nga. Mynta phi iwei pa iwei phi dei ban sngewthuh, hato ngi long ki langbrot kiba kohnguh ïa u Jisu? Hato ngi long ki langbrot kiba ïeit ïa u Jisu? Hato ngi long ki khun kiba kwah ban shakri ïa u Jisu? Bunsien ngi lah ban sngewthuh ha ki ïaid ki ïeng jong phi, ha ki kren ki khana jong phi, lehse phi rung lem bad bun ki jingkhang kiba sniew. Ki khynnah ha kane ka juk kaba mynta ki peit bun ki jingkhang kiba pynjot ïa ki. Ka lah ban long mobile phone, ka lah ban long kano kano ka program kaba sniew ha ka mobile phone, ka lah ban long kano kano ka program kaba sniew ha ka TV. Haba phi peit kano kano ki program kaba sniew kaba ïalam ïa phi sha ka pop, phi jied ban rung lem bad ka jingkhang kaba jot. Haba phi peit kano kano ka dur kaba sniew, ne haba phi peit kano kano ka video kaba sniew, phi jied ban rung lem bad ka jingkhang kaba sniew. Lada phi jied ban bam kano kano ka jingbam kaba sniew, lada phi jied ban dih kano kano ka jingdih kaba sniew, phi rung lem bad ka jingkhang kaba sniew, jingkhang kaba pynjot. U Jisu la ong, kito kiba nongtuh bad ki nonglute kim rung shuh lem bad ka jingkhang. Bun ki briew ki wan tyrwa ha phi ïa ki jingbam kiba sniew. Lehse phi ki khynnah ne ki khun samla ne long kmie, phim pat ïohsngew shaphang kum kine ki jingbam kiba sniew. Lehse don ruh na pdeng jong phi ki khynnah ki kwah ban mad ïa ki jingbam kiba sniew. Lehse don na pdeng jong phi ki khynnah ba bam khaini. Lehse don ki khynnah kiba kwah ban jied ïa ki drug. Lehse don ki khynnah kiba sdang ban mad ïa ka biri cigarette. Don ki khynnah kiba kwah ban mad ïa ka kiad. Don ki khynnah kiba kwah ban leh awria. Haba phi kohnguh ïa kum kine ki jingkwah, phi kylla long ki khun jong u ksuid. Phi kylla long ki khun jong u ksuid. Namar ki nongtuh, ki nonglute, ki wan rung ym dei shuh ha ka jingkhang jong u Jisu. Ka jingkhang jong u Jisu ka long kaba khuid. Haba u Jisu khot ïa ngi ban rung lem bad ka jingkhang, u Jisu ong ïa ngi, ïaid lem bad ka lynti kaba bha. Don bun ki khynnah mynta kiba dih cigarette, kiba dih duma, bad kiba leh ïa ki kam sniew. Haba phi leh kam sniew, phi kylla long ki khun jong no? Ki khun jong no? Ki khun jong u ksuid. Na kata ka daw phi ki khynnah ba ïeit, phi dei ban husiar bha ba phin ym ngop ha kano kano ka jingtynjuh jong u ksuid. Na kata ka daw nga la ong, sha America, mynta ka sngi, ki don ki nongmane u ksuid, ba kwah ban ïalam bakla bun ngut ki bangeit sha ka jingmane u ksuid. Ki briew kiba khaïi kum kine ki tiar ha ka ïew ka hat. Ki briew kiba khaïi ïa ka drug. Ki long ki nongmane u ksuid. Kim ju kohnguh ïa u Jisu. Lada ki shahshkor ïa u Jisu. Lada ki ïaid ïa ka lynti ïa ka jingkang jong u Jisu ba long u nongap langbarot. Kin ym trei shuh ban khaïi drug. Kin ym trei shuh khaïi kiad. Kin ym trei shuh ban khaïi kano kano ka kam sniew. Hynrei namar ba ki la ïehnoh ïa u Jisu, ki sdang ban khaïi drug bad ki tyrwa ïa ki khynnah. Nga ïohsngew don ki skul, ki khynnah kiba ngat ha ka jingdih drug, ki briew ki wan ban tyrwa ha ki, katba ki buh ïa ka dukan barit sharud skul. Ki die ruh ïa ki drug ha ki khynnah, bun ki khynnah ki ngop. Don ruh bun ki khynnah ki wanrah ïa ka cigarette, ïa ka biri, ïa ka duma sha ka skul ba ki tyrwa ïa ki para khynnah. Lada phi long kum kine ki khynnah, phi long ki khun jong u ksuid. Phim dei shuh khun jong u Jisu, u nongap langbarot babha, u nongsharai babha. Phi dei ban husiar na ki ksuid sawdong jong phi. Phi dei ban husiar na ki kam sniew. Bun ki khynnah ki leh kam sniew mynta. Bun ki khynnah ba lui lui ki ngop ha ki kam sniew mynta. Bun ki longkmie longkpa ki ngop ha ka kam sniew mynta. Don bun ki longkmie longkpa kiba klet ïa ka jingkhang babha, pynban ki wad ïa ki jingkhang kiba pynjot ïa ki bad ki ïing ki sem. Kane ka long ka jingma jong kane ka juk. Na kata ka daw Jisu la ong, nga long ka jingkhang. Nga long nongap langbarot babha. Bad ngi baroh ngi long ki langbarot. Ma ngi iwei pa iwei ngi don langbarot. Ngi ki langbarot ngim tip kaei ka lynti babha. Ngi ki langbarot ngim tip kaei ka rukom im babha. Bad dei na ka bynta kane ka daw ngi dei ban ïeit ïa u Jisu. Haba ngi duwai rosary, haba ngi shim bynta Mass bakhuid, haba ngi mane ïa u Jisu ha ka sakramen, ngin sa nang laitluid na ka bor jong u ksuid. Lehse la ban don na pdeng jong phi ki khynnah bad ki samla bad ki longkmie longkpa, phi don bun jait ki jingsniew. Kumno ngi lah ban laitluid na ki kam sniew? Ka dei lyngba ka jingkohnguh bad ka jingshahshkor ïa u Jisu ha ka jingim ka jong ngi. Ka dei lyngba ka jingkohnguh ïa u Jisu ha ka jingim jong ngi. Ka dei lyngba ka jingduwai ngi lah ban pynjot ïa bun jait ki jingma kaba don ha ka jingim ka jong ngi. Lada ngim treh ban kohnguh ïa u Jisu, ngin sa ngop bad ngin sa ngat ha ka jingsniew. Ngin sa ngat ha ka jingma ha ka jingim jong ngi. Ko hynmen ko para, ha kane ka por Ïukharist bakhuid, phi dei ban wan aiti ïa ka jingim jong ngi. Phi dei ban wan aiti ïa ka jingtlot jong phi ha u Jisu. Bad phi dei ban ong ïa u Jisu, Jisu, me long u nongap langbarot babha. Me long u nongap langbarot babha. Bad nga long u langbarot, nga donkam ïa ka jingïeit jong me. Nga leh pop, nga leh sniew ha ka jingim jong nga. Ngam ju kohnguh ïa me kumba nga dei ban kohnguh. Bun sien nga la long ba jaituh. Don bun ki khynnah kiba jaituh. Kam dam lei lei hangne ha Mawklam, man ka sngi ngi don ka jingduwai. Man ka sngi ngi don ka jingmane sakramen. Na pdeng jong phi katno ngut ki khynnah kiba pynlut ïa ka por ban wan shim bynta ïa ka jingmane sakramen? Man ka sngi u Jisu tyrwa ïa lade ban mane ïa u Jisu. Man ka sngi ngi don ka lad ban duwai. Man ka sngi ngi don ka lad ban shim bynta Mass bakhuid. Man u bnai ngi don ka convention. Katno ngut ki khynnah kiba shong hangne ki pynlut ïa ka por jong phi ban wan sngap ïa ka ktien u Trai, ban duwai? Bun na pdeng jong phi, phi pynlut kai ïa ka por ryngkat bad ki kam sniew. Bun na pdeng jong phi, phi pynlut ïa ka por jong phi ban peit ïa ka TV bad ki film bad ki video baroh shi sngi. Hynrei phim ju pynlut ïa ka por ban duwai. Ha ki por shuti phi leit sha kylleng, hynrei phim ju don ka jingkwah ban wan sha U Jisu. Haba ki paralok jong phi ki pynshoi ïa phi, phi kloi ban kohnguh ïa ki ban ïa ka sur jong U Jisu. Bad bun ki khynnah ha kane ka juk ki pynjot ïa lade, ki pynjot ïa ka jingim jong ki, bad ki im ïa ka jingim kaba sniew. Mynta, khapbrip ïa la ki khmat jong phi, duwai ha U Jisu, u nangap langbrot babha, ba un dup pyrsad u Mynsiem ïa phi ban long uba kohnguh, ban long kaba kohnguh, ban ïeit, ban shakri ïa U Jisu ha ka jingim jong phi. Lehse la ban don na pdeng jong phi ïa ki longkmie longkpa, ki khun samla bad shynrang ba don hapdeng ba bun jait ki jingeh. Aiti ïa ki jingeh jong phi, namar U Jisu u long nongap langbrot jong phi. Ong ïa U Jisu, Jisu, nga la im ïa ka jingim kaba sniew. Nga la mlien ban die duma, nga la mlien ban die kiad, nga la mlien ban die drug, nga la mlien ban die kanja, bad nga la sngewthuh nga don ha ka jingma. Ngam shym la shahshkor ïa me, ngam shym la kohnguh ïa me, ngam shym la ïaid ryngkat bad me. Me long ka jingkhang jong ka jingkhuid. Ïarap ïa ngi ban im ïa ka jingim kaba khuid. Me la wan ban ai jingim, ka jingim kaba pura, ba ngan dup kren kot, ba ngan dup pule bha, ba ngan dup duwai bha, ba ngan dup im bha, ba ngan dup pynteh pynbha ïa ki ïing ka sem jong nga, ba ngan dup kohnguh burom ïa ki bahalor, ba ngan dup ïeit ïa ka balang. Ïarap ïa nga Jisu ban long ki khun kiba ïeit ïa me, kiba kohnguh ïa me ha ka jingim jong ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.